ka kitab ka jong u Amos ka lenong ka basaw bat ngan pule hapi ya ka dekot ka bakat ar ka kitab ka jong u Amos ka lenong ka basaw bat ka dekot ka bakat ar ka ktin ka jong u Blei kong namar kata kumne ngan le yame ko Israel bat namar bangan le yakane hame to kre ban ya kendo bat u Blei jong me ko Israel ka KHUBOR hagane ka no pai jong gane ka sngi kalong prepare to meet your God long kibala kre ban ya kendo bat u Blei u jong fi don artli kiai kibanga kwa ban wanrah hagane ka por ka bamenta but kumbala deb ban yalap manemen step it is our choice kadai ka jinjit ka jonga bat ka jongpi hagano ka rukom ka bangin yo ban ya kendo baru Blei meet him as your judge ya kendo baru kumunong bishar lane ya kendo baru kum unong penim as a savior habaong Amos kaway ni kijing batay kalong carried by God lane lara da u Blei larangin pule yaka kitab ka jong Amos ni shem yakane ka jing shisha bau Blei ulara yo Amos ni tip u Amos uday uta unong sumar briso dombor but haga juga por udayro unong aplang brot henray nga ay ngu yo Blei bau Blei ula shift u Blei ula rayo ula penken riayo nakajaka ka ba u utrey siya ka office ka jong prophet nga kwabanong yapi ka day ka office ka badawa ya ka sacrifice kadawa ya ka jing len lade kadawa ya ka jing kod ya ka jing snor but kadawaro ya ka jing snoret ya ka jing lwet jong ka donot don na preng jong pi ki samla ki bawan hagne ka jingiaseng pi don ya ka divine appointment baru Blei kat san snem nado gne ka sngi ka banga kren ya gne ka KHUBOR pin sayo ban ya tho show pait lang ai ngo yo Blei bahaga assembly ha Siejlieh nga don ya ka divine appointment baru Blei u Blei ula penken ria yanga u Blei ula ra yanga nakajaka ka banga nga don bat menta ngayo ban pla ya ka kerteng ka jangutrai long ki bala kre hagne ka janmiet ko ki samla be don na preng jong pi ki ba wan hagne ka jingiaseng ko ki samla ba kodor pila ban perkat kaniga kam kabanganga tray ngala mo banlong katendong utendong jong ke kyrkhu ngakwa banong yafi God will shift your understanding u Blei un ai happy yakajing snow to baka jaka kaba pipi don menta un sara yafi but pin salong ka daw jong ka kyrkhu yaro yo try Sagaway kajing batay habaong Amos kabamot to carry lane to bear a load a burden bearer hababatay hakaktin kasi kabamot unong ra Bankit yaka jingkit lane unongkit yaka jingkit kabakya uta uday u prophet Amos Henry ka jingkali hagane ka por ka bamenta kalong samla bait samla jong ka balang samla jong ka ribat ka jaj benreu ka jingkit ka bakya ka ba pi pikit
U Amos ukit yaka jingkia jong ka divine message. Ka KHUBOR, ka Jong U Blei, ka KHUBOR, ka Balasle, ka KHUBOR, ka Bakentang. Ngakali yapi, hagane ka no pai, jongane ka sni. What is your message? Kay ka KHUBOR, ka Badon, hakadonot ka Jongfi. U Amos, ura ya ka KHUBOR, jong ka jingyatolopa. Kajing maham kajongu nakabenta upait lang Israel bat kahima Juda bat kiri kiba marjan Henry kajingkeli hagane kapor ngikum kisamla ngikit ayu hagajing em kajongi bon na pleng jongpi kiba mi de ki district kiba per ngalayo ban duai de kispangot kikon samla bat ngalap yagane kaway hagajing em kajongki hagajaka bakin kit yaka message yaka KHUBOR kajong U Blei Henry kikit yaka jingkia jongka pop kikit yaki jingkwa brai kibaharukom kikit yaka jingkia jongka jingim ka jongki don preng jongpi hagane kapor ko ki samla beide how try jisu yakita ki jingkit kiba pi pikit haga jingem ka jongpi kibala penkia yapi kibala kejap ya ka jingem ka jongpi wan hagade ka duan ka jong try bread yaki haki kejat ki jong u jisu kababot kabangin yapet hagane ka por kabamenta haga kitab ka jong u Amos ngipule yagane ka jing shisha baki don arjat kita ki jingroi ki jingpar lane two types of developments habangi don yakinong sensar ki babek ni don yakinong sensar ki bakoj ni don yakinong sensar ki batip breu bat ki batip blei nganget yakane ka jing shisha bakaroi kapar kawan Kala jia kumta hakajing sensar kajong Jeroboam ubar ubalong usim jong kahima Israel bad hakajing sensar jong usim usaya usim jong kahima Juda kini ki artli ki hima kila roy kila par Henry don kaway kabangaong kajing roy kajing par kabam wanrah ya kajing mentoy but kaway karoy kapar kabawanrah ya kajing mentoy ngin yapet ki kita ki development layat ho yang ngakwa ban yat lenti kendiat hagane kapor kabamenta way nekini usim usaya Uday usim ubasen syarhok hakajing sedang jong kajing yat lenti ka jongu ula shim ya ka ket hakasnam ka bakat hreu hakarta ka bakat hreu ula senshar donbor u shepting yo blei but u ai kajing yarap ya ki badok ya ki basok ula long kajing kyrkhu ka bakrau Henry ka basngausi ka longgane Bau ne unong sensar, une usim, menway uday uba shepting yo blei, Henry menta ula kentait no yo blei, ula persang banle ya kakam jong kilengdo, ula persang banrung haka temple ban ay ya ki jingkna. Bat kay kabalajia ka Bible kong, bau blei ula sempat yo. Berhadin bau blei ula sempat yo unyang tole ulawan haga jingim gajongu bat ulayap kumusim ubadon ya ka jingpang nyang tole hadin ka jingyap ka jong niusim ubakraw kibreu kibabon kiang hato ngindang yo nem yo bakumuniusim Ngindang yonem yobo kumune unong sensar
Day hagabakum gadagapor, u prophet Isaiah ngalabanong, u day, u briu bala sle jong u blei, u don hagaduan ka jong utrai, but u ong, ka Bible kong in the year, hagasnem ka ba Usaya uyap, I see the Lord. Hagasnem kabaus Usaya ulayap Isaya ulayo iyo try kabangamot banong haganegapor kabamenta. Don't lose hope. What do Jingkren ko karibat ka judgement reo ni don yo unong sensar uba kraw uba na bam jukot shabam jukot but ka kertenga jong ukaday Jisu yaroyo try. Bon ba na pedeng jongi haba kinong yalam kilayap kinong sensar lane kinong yalap ni domen sem ngayeng hang ne ban penbna yakane ka khubor ka baba ni shakri yo sem jong kisem yo try jong ki try utau deu Jisu baru don hagane ka pulpit yaro yo try jiayu hagajing sensar jong kine kiarngot ngalaong happy don kata ka development ka jingroy bat ka jingpar kala don ka history ka bong kibriu kala riuspa bat kila roy kari Israel kalayo yakata ka bekyong ka ayom jong ka jing saiso bat ka jing paho pahay snob ha examine yakini kisni ki jongi ki bangi hagane ka jok ka bamenta ka don neem kata laong shosho ka kayi ka pateng kamtam hau keu bat ka wine. Oh, kalaroy, balapan mi shibun ka revenue. Ka wine, ka kiat, ka pan mi shibun ka revenue. Hagedo kipor. Bat show ka Bible ngamot banong kini kiriu kraw ki balato yakane ka kitab bat yaka history ka jingyat lenti jong ki Israel ki ong kumne kala donro ki kenhun jong ki briu ki bariuspa ki balatay yakita ki snong shong pangat nakabenta ka por liur bat ka por talang ngadang perkat ki kita ki snong shong pangat bishar mapi ka jingriu spa jong ki briu hakipor ka jong Amos men liur ki don ya ka yeng dulan paki men tlang ki don ka yeng dulan paki kadon ka por habaki kriat ki let hagata ka yeng ka basat kadon ka por habaki shet ki let hagata ka jaka ka yeng dulan paki ban pen pengat yalade kata kadai ka development hagata ki por but hagani ki sngi ki bamenta ngamla banong ka day ni kam day nga superkat lese hagni ki sngi ki don ki homestay ki don ki resort ki balong ka kyrkhu ka bakraw but nga ai ngo yo blei yakane ka development laong shosho ki nong batay ba ki kenro ki baskem ki jingkang he ki barben ki surok ki baitenat ki bor shipai ki bakhlain ki yeng dulan paki ki bahe badonro kata ka bekyong political stability for some time ka jing shong shngain haka sensar ka kadar kato katnipor Henry Sakiei pat bon sen ni gibreu na marbangim don ki vocabularies habang ikren ban pen yadat yaki kenten jong ka jingkren jongi ni pendon kam yagane ka kenten Henry kadon ka por la danga kren hang ne shikenta ki Henry kin mi hado san pautali but hang nero kadon ka jinkali na lord kine ki development Henry sakiei pat economic growth but sakaway nga kwa banong yapi
moral decline. Ka jing hierdor, jong ka long breu, ka man breu. Ka wei ka jing tho ka ong kum ne, ka im lang, ka salang, ka laput plak. Ladapin pule, nado ka lanong ka beningkong, hado ka bakot jong Amos. Pin shem, yagni ki Jingkren ki jonga baroh. Ka society, ka imlang, ka salang, ka la hierdor. Hierdor hagano ka rukam, ka jing roy, ka jing ye di buat, ka jing di kiat, lani ki kam auria, ki kam klem, ka jing ye shongka sang, ka balong, ka jing ijli, hakmat jong U Blei. Pule pin shem, ya kene ka jing shisha, kam don show ka jing tip ying tip sem, kam don show ka jing tip kur, bat tip ka. Bat kalalong ka jing jijli ka bakraw, hakmat jong U Blei. Ladang translate hagani ki sngi ki bamenta ya gane ka jing hirdor jong ka imlang ka salang haki por ke jong Amos ngala banong kini ki sngi ro ki sngi ki be srem bat ki sngi ki jong Amos ngiyo iyo drugs ngiyo I don ki samla ki badi denrite don ki samla ki badi kenja lese pi don hagane ka jingiaseng piong atrai ngan le kumno who will deliver me way uban pelad yanga dan Shibun ki samla ki bang pastor duai na kabanta jonga ngala kerni ho denrite ngala kerni ho kenja ngala kerni ha ka jing auria hagini ki sngi ka don sakaway kabaki kmat jong ki kon samla kelayo ban kijit ya ka jing brai jong kene ka pertei bat kala rung ha ka jing mot ka jing perkhat ka jong ki bat kala ngam ha ka donot ka jong ki bat ka penlong ye ki bakin le ye ki pop ki baharukom pisngo tho ka ei ka jing mot ka jonga nang ta sho ngilapro ha ka por ka jong Amos kibadok kinang syak nyot ben hakibabon kileang kajing bishar hok kam don show kajing bam sap kala sapriang kibareus pa kila penroy spa tang yalade dakabak nyot ben yau badok badu batlot bor tongin bishar hato kine kisngi ki jongi ka don neem ka jing ye day but ki sngi ki jong Amos sakaway ka bangalap hagaktin ka jong U Blei ka bapan tang ya ka donot ka jonga habang apet haki social media bat ka jing jong ka imlang ka salang ka jongi ka donro ka jing to bat ka jing lute ki CCTV ki baklan bor hasor shalong hasor nong stoin kim shem lala ban pen shisha ya kinong to bat kinong lute henry to tip ya gane gaway ki kmat ki jong utray ki boden ya ki the holy eyes of God. Nang tagaktin ka jong U Blei ka ong shosho bahaga por ka jong Amos ka don ka jing yapan yap breu larapin pule ka lenong ka baningkong ka dukot ka bakat lai ka Bible ka ong kinong amon kilatar ya kilong kami bapun kon jong ka gilet kapan perkat yanga balay kajia kumta hagani kisngi ke bamenta probangai be ngi dang witness how new snamu baladep tang hapo arbnai lai saungot ki kanna ki kunlong ki yap mano bapanyap kine ki day kisngi ki jong U Amos bat ka jing maham nagaktin ka jong U Blei kalong prepare to meet your God don ki baburi yalade
Hakaspa bar hakapau don ki babure yelade hakabor don ki babure yelade haka butchianti jongfi kan mau ye gonna go away. God is following you. U Blei u boden ye ki bakum kita. Nangta ka tin ka jong u Blei ka kitab ka jong u Amos. Kaong ro yangi bagadon kata ka jing hirdor haga jing shakri Blei kadon ka jing pai deno jong ki breu ki jong u Blei na u Blei u bashisha Yahweh ka jing kwa ka jong u Blei yo pai lang Israel kalong bakin mane ya u batang ya uhi Henry namar kadon ka development kadon ka roy ka par kadon ka jing kyrkhu kadon ka jing paho ka jing pahai kine kibriu kila klet no ya unong kyrkhu but kila mane ya ki jing kyrkhu kila klet no ya unong tau kila mane ya ki jing tau oh dona preng jongi hakane ka por ka bamenta let's say piong pastor kada ka KHUBOR day nagabenta jonga nga ai ngo yo Blei ban nga khot ya pi hagane ka por ka bamenta snau bha what money ye ki jing kyrkhu kan mau who bless you ki don ro kita ki jing money khala kabam day you Blei you badon bor unong bo unong tau lani kata ka jinglong kabar sap haga jing shakri Blei ka jing tho bkhot kong ukan ra ruang kini kiwan hanga da ka shantur ka donot jongki ka jangai no Blei let's say don preng jongpi ki khon samla be ki lok ki jor ki prabnget ki ba shakri yo Blei hagada ka rukom ka ne ka day ka divine appointment ka jongpi baru Blei banong try ngakwa ban shakri yame haga mensim but haga jing shisha ka jingkeli hagane ka por ka bamenta pila yo sneu ye ki jing roi ki jing par ye ki arjat ki jing roi sneu bha puson nga ai lai podali ki second ba pin puson hagane ka por ka bamenta hatu lada day bangaya kendu baru Blei rengkat bat kini ki jingle ki jonga ki ba ki breu ha ki por jongu Amos kilale ngan ya kendu kumno baru Blei I am so sure very sure ba pin ya kendu baru Blei kumunong bishar U Blei u jonga baru jongpi udai u Blei u bamap ngai ngoyo u Blei u jonga baru jongpi udai u bait ngai ngoyo long bala kyrkhu ya ka kerteng ka jongutrai Henry tip ro ya gane ka jing shisha u Blei u jonga baru jongpi udai u nong bishar u bahak Lado lab ya pi ba pile pop ka jingrai shemen sem gong pop kanam yorong hangta kabamot what you can do baru Blei rengkat bat ki pop ki jongpi mudur menta kadon ka giant screen hagane ka jingiaseng but hagane ka screen ka bahe layo i pi baroh namar ki doni ki kamera hakeleng bar drone let's say kini ki kamera kin yo ilot baroh ya ka e ka ba pi pile but on display ya ka hakane ka screen kumno pin sngal ngadang motor menta ki don kini ki breu ki bala le ye ki kam ki basneu ki yeng hakmat jong nong bisharu badon buram bat la play ye ka video nado ka sngi ka basdang bala ay ye ka kes nagabenta jong ne breu ka way hadin ka way but hadin kata
unong bishar badon buram unong yageniki contain. You are guilty. Kita kidai ki contain. Kiba crown ki contain jangka authority. You are guilty. Pilang U Balaram. Samlabit lada piyeng hakmat jong U Blei hagane ka jingiaseng hato kai ka contain ka bapin yos ngau no Blei lada pisngau to shai bo Blei unong yapi. You are guilty. Ka bamut ka don ka jingma ka bakraw larai penrem la penrem pihaban mat ya ka jingpen saja shi jingem lane ka no ka bapi pidei bansha pen saja hagane ka por ka bamenta ngin ya Pedro ya kata ka social judgment but ka personal judgment. Kibreu ki ong U Blei U bishar nehem hagane ki sniga bamanta. Yes, U Blei U bishar U day U nong bishar henry menta ngan penpai yaki donot ki men sem ki jongi shaga Bible haga jo ka kitab ka jong Amos ko ki prabangay beide how try Jisu ka Bible kong la bishar ya ka Sodom bat Gomorrah da ukendok bat kading ya kata kiong social judgment nang takawan ka personal judgment ngilaban kan mau yo wayu breu bakerteng o Gehasi u Shakri jong U prophet u balasle u jong U Blei u neu breu hagajin Shakri ka jong U yo Blei u perkatang ya gane gawai bangan yo nam ngan yo buram ngan yo spa ngan yo pel hagawai ka sngi ula syukor yo prophet u jong U Blei but ngitip ka Bible ka ongkum no he got the money, he got the leprosy. Uyo ya kapisa, udono ya ka jingkot, ka jingkia ka jongo, kapisa bamhok, kapisa syukor. Prophet Amos sukot yang berjafi, bangin perkat, komno ngin ya kendo baru Blei. Nang tangi shem hagaktin ka jong U Blei kane kamdei ka jingjia haga testament ka barem kane ka jingjia ka day ka jingjia ka bajia hadin baka jing ai galawan u Ananias bat ka Safira kila syukor yo mensim bako jong U Blei bat kila wan haga duan ka jong U try da ka jinglong ba arsap jong ka donot bat ka mensim ka jongki Kaktin kawan no balasle jong U Blei kila kalon kram kawan kajing bishar ka jong U Blei balai namar kikot ya ka karteng ka jong U try kidon hagaduan ka jong U Blei rengkat ka jing bamkot jong ka donot unadap baru abihu larengi pulei hagaktin ka jong U Blei Leviticus kalanong gabashipau kadakot kabaningkong kini ki arngot ki persang ban wanrah ya kita ki jingknya ki bau Blei shem lai bor yaki ngalabanong ka jing Shakri kabalong ijli hakmat jong utrai ki ong ba ki Shakri Blei henry ka donot ka bamkot ka mensim ka bambet kadon ka jing syukor haki labishar yaki hagaduan ka jong utrai nga perkat hagadega por ga bamenta kai ka banganong nagabenta jong ka judgement reu kai ka banganong nagabenta jong ka assembly kai ka banganong nagabenta jong ki kon samla ladang ilale yakini kiai baroh Nyihaban perkat komno banginnya kendo baru Blei. Kajing penkut conclusion. Habato thesis to assignment kadon kajing penkut conclusion.
Relax, young people. Hadin bangilas ngoto, bangilong kibalarem. Ngidai hak banhap, haka jing bishar ka jong U Blei. Ka jingkeli, haka negapor ka bamenta kalong nginle kumno. Ngapule ya kawai ka jingpule. Syapang kata katma ka belajia haka por jong U Presiden Abraham Lincoln. Don wayu usipai samla. Udon ya kawai ka para, udon ya ukpa ya ka kmi baru hemmen u jongu. Ukpa jongu, u hemmen jongu, kilayap haka civil war. Bat sa satang mu kapara bat ka kmi ka jongu. Ula perkat ngan le kumno. Uay uban pelayangan nakatma namar ngakwa ban yarap yay may bari paray jonga. Ulapan ka jingyarap na kiniki high ranking official. Hadin kila peladyo uang I have decided to meet the president. Uang ngalaray bangan ya kendo baru presiden. But pidai bantip ban ya kendo baru presiden jong kari Amerika kamday ka basok. Ngam tip hado katno sertap kita kinong pet kinong kmi kinong senran yo baru lalek haga jaka badon ka White House badhangta ulaong yo tau gat unong pahara ya kata gagit uang ngala neem ban ya kendo baru Presiden Lincoln une unong pahara uang hato memtep bau presiden ubon kam hato memtip ba menta ka don katma wang ngatip henry snobha ay lad yanga bang niya kendo baru presiden utaw garo ang son I am so sorry kokon ngamla ban le ayay kilit hadin kato kat ni por ukon jong presiden Abraham Lincoln. Uyo iyo ni usipai samla. Usyang hagaway ka ben. Hagapak sa bar jong ka White House. But yakangap ka jong uongan le kumno. Ulawan ukon jong president. Baduong, what happened? Jia ayu yapi ko sipai. Baru ne usipai ulaya tholot baroh ya kae kabalajia baru ong snobha yarap yanga baru kon jong presiden klem de penslem udon ya ka donot ya ka mensim yarap but kae kabalajia wong don't worry come with me snap bat shashkor ko kisamlabe come with me kidon south ligi gate kiba don ya kisipai kiba jrong laya kren menen syapangki jayan bat kini kisau teliki gate don kinong apahara kalabalong sanreungot baru kon jong presiden ulabat yo sipai naga ketiga jong uang come let us go haga gate ka benengkong kini kisipai kibadai kinong pahara yo presiden namar baki yo yo kon jong presiden kimla banong AA hakagit kabaar they just smile nang tagagit kabalay supet mla banle AA namaru donu kon jong presiden ngamudur hagagit kabasaw swaban rong hapo kacambar jong Lincoln. Don kita kibaki ong ki high ranking military officer. Kiba jrong. But kipet ye kini ki arngut. Baki wan hajan jong kacamba. Lani ka kamra jong presiden.
kidang mod ban le yau neu sipai samla Henry namar ba udon ukon jong u president kimla ban ong ukon jong u president ula penrung kruk yoneu samla ubalami nakatma bad hangta uneu samla ula plai ke jing u baroh bad ka jingiaseng kana kaong bahaga da kapor u President Lincoln ula palayo nakatma ko ki samla ba ide how try jisu ha kini ki por ki bla dep la te la kom ya pi ka jingyat lanti jong pi ha katma ka bakan jaman sem pi lamong but menta pi ong ngan le kumno how can I meet God? Yes, you can meet God through Jesus Christ. Hallelujah. Pila banya kendo baru blei, Balang U Blei, jongga jing bishar, Henry menta wan lengbau Jisu, pinya kendo bado, kumunong penim. Hallelujah, hallelujah, yo Jisu Christ. Bat kai kabanjia, lada pinya kendo baru blei. Kumunong penim lengba ka ding pana ka jong Jisu Christ ngatho kumne lada ukon ulap pelaj lod yapi pilong kiba lalai lod da shisha lada piwan banya kendo baru blei kumunong penim un pelaj lod yapi hagane ka jingiaseng balar piwan banya kendo baru blei kumunong penim yakido ki pop kiba pi pila ban le ki bangala deb ban jer ki babon ngakwa banong yapi he will wash you un pen khod yapi daka snam ka jongu namar ka Bible kong ladangi pla yaki pop ki jongi ulong ubayaine ban map bat ban pen khod yangi negijing bam hok jongi baroh yaro yo try don na preng jong pi hakane ka por ka bambenta ki badon kam yakajing pen khod ka jong utrai kane ka duan ka ap na ka benta jong pi bat saka ka banjia let pi wan ban ye kendo baru blei komunong penem he will justify you un pen ksan ya pi bat kane ka kentin pen ksan ka bamot haba pi wan hakmat jong blei dau Jisu Christ baru Jisu un pen yeng ya pi hakmat jong blei kum ki briu ki bom jule pop ai ngoi yo blei yakane ka kabuk sir yaro yo try nang ta la de pin wan hakmat jong blei kumunong penem un penlong ye pi ki briu ki bahok don ki baong yang apostol pilong bahok ngong by the grace of God namar bau sngi jong kahok udon haga jingim ka janga kumta u blei un pet yaka donot ka janga bakalong ka bahok om namar bangala ban lehok Henry namar banga don yo sngi jong kahok bat ka kerteng ka jong u kalong u Jisu Christ u bahok ku jong u blei bon ba ki briu ki shapen rem ho syaitan hadin ba kilawan ban kela gabamut namar kim tip yakani ka jing hikai jong ka ktin ka jong blei he will justify you nang ta sakaway la pi wan hagane ka janmiet ban ye kendo baru blei kumunong pen emu jong pi ong ka Bible un ai happy ka bor ba pin long ki kon ke jong blei children of the Most High, children of the King. Ki kon ke jong usem, ki kon ke badonbor, ki kon jong ka jingjop, om ki ban sha job. But lot of you one ban ye kendo baru blei, komunong penem, un ai bor ye fi. Ka jing pai den, haki jing shakri blei, haki ne ki sri ki ba menta, haki balang ki ba per. Ngalayo ya kalad ban lek hagane ka ri ka bait ka jongi ban perta yakane ka gospel ka banganga perta hagane ka por ka bamenta ngayo I ya ka jing pai den
But Shibun ba habangalakot shagaduan banduay nagabentai jongki kiong pastor duay nagabentai jonga. I need the power of God. Ngadon kam yagabor ka jong U Blei. But kita kibreu kibalawan U Blei lengbau Jesus Christ kumunong penemu jongki tikna un ai bor yefi but hagane ka jingiaseng ro un pen KHUBOR yefi bandai tang bo un pen KHUBOR yefi. He will heal you. Une usamla namar kane ka jinglong jong kathma ula pangga donot ula mensau ka jingmot ka jing perkhat ka jongu ka met ka jongu hadin bulayo ya ka jing pelaj no president ka don ka deliverance ka don ka healing but hagane ka por ka bamenta samla ba ide how try Jesus pipang ka mensem pipang ka jingmot ka jing perkhat pipang ki met ki pat ki jongfi. Come meet God as your Savior through Jesus Christ. One menta hagane ka duan ka jung utray ya kando baru blay lengba u Jesus Christ but pin yo I ya ka buram ka jung u nginrwai ya ka jingrwai ka ba aspa saupo kandai kat binginang rwai ya ka jingrwai yang mano hagane ka por ka bamenta kiba trang kiba sliang ban ya kando baru blay kum unong penem mu jongfe nga ai jingmot yefi. Don't meet God as your judge but let a peace ngau tho hagane ka jingiaseng let a pin yakendo baru blay hagane ka por shibit lashai un bishar yefi mentang on one